Kikhubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabenta ke jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, new scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Na benta ke jingpuli ke jingseo ka baret but hila ban legu ban puli da ke education loan. Hila ruban syukola hu number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu license, ar riu khandai pra. Hatu pikwa baki janjong pikil kuit ha benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan ka jingsa teng jong ka jaka puli politeknik hanong ston mentalan rius nam nado bala pentre ka haus nam ar hajar khatnyo kadai namar ka jing bompat pelak pisa jong ka Ministry of Education jong ka sarkar pedeng bat ya kani lalam da ka estimate committee jong ka Meghalaya Legislative Assembly ha ka jing jurep ha ka khat kendai terik unai tung araja hulai ha ka jing jurep yakni ka politeknik ka badan ha ka shnong mau rusiar West Castles District lalam khmat do chairman u ba Meral Bonds em ringkat ka jing don lang jogi dikhat ka committee ki ba kan thop ki MLA bat ka jing senran lang jong deputy commissioner jong ka West Castles District ki officer na katnat puli puthi bat ki officer katnat PWD building nakaliang jong ka committee kalapan jing pensai ni ki officer jong katnat PWD building halor kini ka politeknik hanong ston bat nakaliang jong ka committee kalayo ru pan lum jing khen ye ki jing don kam jong kini ka jaka puli ka badang sa teng hadu mentah kini ka project las dang nadu arajar khanyo but ngesu komen sikadai bana kaliang jong ka estimate committee kalawan ta si so bunai ka buram ye kini ka estimate committee ka bawan pek ya kini ka jing don kam jong ka politeknik ka ba nanane hanong ston ka bala sakut aslam ngesu thu ka jingwan jong ki ba kaladuna ka fund ka yo na ministry jong ka no central government dan ringa kermen singam ba lang ba jingwan ka jong ki ngiyo ban penyat telun biang ya kini ka politeknik ka balong ka jing mentoy na ka menta kini ka dong ka thain jong ka district bat ki bari na bar jong ka district yang jong ka estimate committee jong ka Meghalaya Legislative Assembly lembat ki MLA Gibran Buram bapa committee dan lokal MLA Gabriel DC jong bat ki official nagaliang jong ka education nagaliang jong ka building ban pet ban kini ya kani ka politeknik ka badan hang ni ko nong stone namar ba kani ka projek kelas aku tekum ka committee ka baka sarkar ka Meghalaya Legislative Assembly kala syania ni pengin budin kamtam ha jing ide bat kini projek kita sakut kala bende ke jing sakut ka funding kala bende ka jing bombiang ki estimate teknik estimate committee jing nyebut din kenang ye kini projek kita sakut ke kamda sing iwan hang neru na kamta ban pentikna ba kani ke jing stang bante ya kani ka politeknik kulon nenong strong gede ban ya bet kambe ban sange kada de jing tu jing tinggi tanpau jing sungu ya ka snong ya ki trai jakaru belai sobhai kani ke jaka untuk stang idon gijing duna hang ni hang tai ha ka bede bat ke jing release ka pisa no po jong ka ministry jong ka human resources jong ka sarkar pedeng markane gede lengba jong ka ne ka ministry bat ba menta ka kamaram ga jungi ka long bangin simkhya ni ka kam ba ngin buddin la gede nginang yo biang ga fon nagal yang jong sarkar pedeng ni naga sarkar jilla na ka benta banile kat bala ban pendep ya kane gijing te ya kane ka politeknik ane nong stoy na ka benta kajing mentoy jong ki bat ba nong song snong mahang ni gidon artli ki trade ki ba la persang ban bu be jang ni na kam ta kajing mentoy jong ki samlah ki ban yo ban puli ban yang lagi jong ki kejat badru bukan long kajing mentoy nam ta ka yo kam yo jam persnong pathaw ni badon mar kata kum komiti ni sopia ni wan hang ni bat ini scam da kajing trilang jong i MLA i DC nang ta department
jong education ta ga building ni la ban pentikna hagi por ban wan berga kamram go jungi long begini ban budin bagade ban urlong kar bala ta digi jing tumu go jungi nam ta gane ka jingwan ga neksi kawai gidan na po gaswa para garohin kawai gidan po ribo distrik anong khra nong po tegini ngindang le kendal apo yang tu inisiatif status ke jungki berang sing digi sing ngidang sedang ini